haka jela ka bapni bon ki samla ki badon ye kasap ile kai la kalong haka no kono sport kalong pat ka basngsi banyo sngo ba ki samla ki bade ki try muluk bat ki try ri bakin sha kan tai ban mi khmat ya ka jela kum ki state players bat ban mi bujli pat da ki we ki bamde ki try jela bat ru ki banasha bar ka jela haka Southrik Risau Arjar Pusau ka New Trap Youth Council HYC hadin ka jing opdiang ki jing ujor na ki samla ki banapo ka jala halo ka jing sha kantan bat ka jing penrung jong ka Meghalaya Cricket Association MCA kabodon hapo ka jing alam jong unaba batacherji kum president bat uba Gideon Kharkungor kum secretary da ki bar jala ban long kum ki rang ilakai ban mi khmat ya ka jala ha artli ki lumpung ilakai cricket kata ha ka under 23rd Colonel Naidu Trophy bat ka weipan ka senior man Ranji Trophy kani ka seng kala lej ban kandu ya kinongkit kam ka association ban yakran halo kani kaman habakren sikilar pathai kubor ba Roy Kuparson ram president ula penram jur ya ka jingle ka MCA da ka baong ba ki don bon ki samla ki bodon ya ka hok ban yo ele kai hanre ki thepan ban da ki brio ki banabar ka jala ulong ba kani ka jingle ka MCA kala ban don ye shalandet lani ka jingsha pen bor hakinong yelam seng sang prathai nalor kataw ladawa baka MCA ka deban penkelai ka les bat ban ailat iki try mulung namar ki don bun ki samla ki badon ye kasap ilakai bat ki badai hok ban yo hakaban nakaliang president ka MCA ulakular ban penlong da ka jelang hakasin kong banikren halor ka nie ka jingwan ka jong imtasi bani kendu ya ki nongkit kam jong ka Meghalaya Cricket Association baide bat ki jing penmi ka jong ki ya ki list jong ki player la ni ki nong ilakai ki man mi khmat ya ka jala Meghalaya haki atli ki tournament kawai ka under 23 Colonel Naidu Trophy bat kawai namta ka senior man Ranji Trophy haka khatnyo trip September arja arsau bat ka arsau trip September arja arsau ka MCA ka Meghalaya Cricket Association kala penmi ya ki list yang ki player ki ban mi khmat ya ka Meghalaya kini ki atli ki tournament reha bangi pet ya ka kerteng jong kita ki player ki bami lane haka list yang tik player ngilap ba ki khna ki jongi khamtam me ki khna khasi bat ki local ki duna bah ngilap ru kat kum galis jong gini ki player ba ki don ki brio ki ba kilaba ki balami kerteng hakani galis kim dei wat ki nong shong snong jong ka jala Meghalaya ndrei ki dei ki basuan na ki we pat ki jala bat la penrong pat ya ki haka kerteng jong kita ki local players habro artli ki les ka we haka under 23 ka we haka men senior man kini ki brio kat kum ka jengwat jingtep ka jongi kum uni we u arpet bhatewara uba lami ya ka kerteng ka jong u ban mi khmat ya ka jala haka Ranji Trophy udai ubriu balakhala san hapo Madhya Pradesh ulale kairu na ka team Baroda hapo all India level tingi sulenggo ban ong ba kumnu yo ni ubriu la kenthok haka les ban mi khmat ya ka jala Meghalaya ban long kum ta local player kau mut ba ka jingthep jong yau arpit ban yo ni arpit bhatewara kala pelong pat ka jingdu nong no ya ki local player ka bakenthop ya ki khasi jantia garu bat ki wei pat ki genuine nong shong snong jong ka jala Meghalaya amdei tang kata udon uniu just kirat sing such deva uniru ulai le kai teng na po Delhi kajing kali kalong bakum nu ya kini arngot la treat kum kita ki local players tilada penrung kini arngot kaumut artli ki jaka la shudu ai ban mi khmat de ki local khamtam e kini ki kun samla ki bede na ka jai penriu ko jongi bat na ka jai penriu riulum bat ki wei pat ki basong basa po Meghalaya kini ki pelong ingi ban wan hang dia po ka office ng MCA ban penpau bangi persakjur ya kini ke jingle jong ka MCA mde tang kata la de fipet ya ka list jong under 23 kidon hadu nriu ngut kini ki kerteng Kevin S Christopher Abhishek Kumar PM Santosh Sachin Kumar Rohit Kumar Yadav bat Raghav Magotra kini ki syajit kum kita ki ban mi khmat ka Meghalaya ka under 23 hakata ka slot ka bade nam ta ki local players tina kaliang jong ka seng ngisngo ban penrem jur ya ka jingle jong ka MCA bat ngilabu ya ka jingdawa hakmat jong ka MCA baki dei ban penbet ya ka ni kales bat ki dei ban tap ya ki local players ngitep ngilawat jingtep na ki baile kai cricket hang ni hapo bat kinong kit kam hang ni hapo jong ki association ki ba fair ki ba affiliate ba ka MCA ngiong baki bon ki kun samla ki jongi ki bala ban mi khmat ya ka Meghalaya te bale ya ki omshim la island lada fipet udon khna bale le kai ba ka under 19 bat ha ki tournament ki ba fair tenre ba kasnem ga jong u ka me hap shu ban le under 19 lade ban pen kiu yu sha ka under 23 ndre ya kata khemle ya kata lawan ra pen ban de ki bri ki benabar ngiyo jingtep bagi don kini ki bri ki benabar nyo prangut hadus hongut ki basuan hapo Meghalaya ban ya le kai ki tournament ba fair ban mi khmat ka Meghalaya tang de kin ri nyo bana
Hadin kata kilet phai biang si yang lajong. Kau mut bagi syuan tang ban kamai. Dalayok kata kajing kamai ke jong ki deki paulak tengka sistem la deki represent ya ki format ki fair. Kamut ki yok kata ka kamai kira no syaba. Ngi ngi sautiang ban ong ba yok ke MCA kan dei gawe ni ki jaka ke bring ki bri ke bana bar kin yok rung ban kelanong syong syong bapura syak ni ke jala ka jong. Ki influx kanomwan tang surok. Kanomwat ta hakika haki deki we ki bentan rek kala ban wan ru lomba ki kam sports. Kumbala jam tapu MCA kumang OFP ki don ki bri ki bana bar ki bawat i jaka Banyok ke jakawai hapo Shillong kiasa nriu nyu bena kiasa lang si pongot kat arngot aku we gayeng ki ai boy wine dala ayok tu bisa le rak pat sabar hatu ke jingdu nong kam dei yangi kum ke jala lada dei kata ke sipo kat san lang we player lada ai ki kun samla jo kajat nriu kala dei ke jing rap gayeng ngasem ke jong ki bat ka bisa ru kan sakut lane kan telun hapo ke jalahi tina kalyang jo kaseng ngila penpa da ke basaya u president jo ke MCA mentan bangim so ya hap ya kini ke jing le jo ke MCA ban ngidawa bade ban penkelai kini ki art ligiles bat kat bala kidi ban ailat ki local players ka umut ya ki khasi jantia garu kumjur ki nong shong ki bade ki nong shong bapura jong chala meglia tina kalyang jong u president jong MCA hakmat jong hi ula khot kerki ya ka meeting jong ki office bearer jong ka MCA la siningkong bat hakata ka meeting kin sa shim ya karai halor ka jingdawa ka jong hi ban ngikren ka basat lada ka MCA ka ailat banle asule kumni na kalyang jong ka seng inom shus ngam bat ngin khot ki kun samla ngin khot ni weru ya ki association ki ba fair ki ba affiliate bat ke MCA sobha kren sobha mi shakmat ru ban penpa na markat kum gajeng tip ka jongi kini ki association ki ba fair ka Shillong Cricket Association ki district association ru ki don gabor ban ong yanu ban select bat kum nu ban select te makiru ki hab ban mi shakmat ken ka MCA kan train nam ta jong no kamde nam ta jongi ki nong shok snong jong Meghalaya te ladang idon ki MCA bakan affiliate baka BCCI ban kentiu ka cricket akni ka jala ka jongi lada phim ailat padi khun samla bakin yele akai te haengin yo nong da ka jingdon jong ta ka MCA ka jala ka jongi te ngi khot ngi wer ya ki cricket association ki ba fair ngi sulungo ru bantip ba uniu arpit Batewara uang bau yok certificate bau dayu local nakawi ka association ka badan hapo ka jala ka jongi nang te napok Garo Hills ka jingkli kalong bau briu baka po Madhya Pradesh bula lekai napok Baroda kumno fi pelong local le u hang te hapo napok East Garo Hills na napok Garo Hills district nang te kani ka pen i baka don AA Shalandet ru ngila bandai ka political pressure jong no imat baki don ka leng bat no ki su penrung jubor ya u hakne senior man team kamtam e u arpit Batewara tengi na kalyang jo kaseng penram jore kani ka jingle jo MCA bang ngidawa baka de ban penbet nyok kloy balada kamla ban penbet kat kum ka jing ong ka jong ki la sining kong ki show meeting la dang iyo ka juba ka bom ya hap kat kum ka jing dawa ka jong i na kalyang jo kaseng ban si ban mi syakmat ban pau ya ka jing persya ya ka MCA baka long anti local but anti tribal ka jong kalong pakini ki kam ki baka kale ki local kum baka long hi haka under 23 ki don ki basajit kum ki garu arlaingut ndreu khasi wa tanguai kerteng rum dan kat kum ka jing tip ka jong ki don ki samla ki bala le bah ka under 19 te yaki hajing syal ade ban promote syak under 23 la dakim la syu ban le ka under 19 ndre ya kita ya ki bakum kita ki player ya ka mangam kwa ban sim kerteng ngatip bah udon away bat arngut khna samla u bale bah ka under 19 ndai namar bakas nam ka jong u kam ya hap syu umyo apat bandrung ha ka under 23 namar bali namar ya ka jaka ka jong ki la sim no de kini ki bri ki bomdai ki local ndre ki de ki bana syaba tenak nang jong kaseng ngiso ban dawa ki de ban penbai kloi bat ban ailat kat bala ki de hi ban ailat be ki bri ki jong lada fipe ya ka history jong ka MCA shua arjar khatnyo arjar khatpra hakapor baka khlemyo ya ka permanent affiliation baka BCCI manu batri sitom ban penkiu kerdan ya ka Meghalaya cricket syak kerdan ka ba maka menta ka don haka elite group kidi local players ki bala ka sitom te bale ya ki film itu syuk menta kini ki bri ki banabar lagi sedang ban sim interest ya ka MCA la ni cricket Meghalaya daitat onda kilayo ka affiliation kamut bala sedang menyok pisah sibun ti bale fi ailat bukum kita la ki local players ki jongi kila tresitom ban kentiu ya ka cricket aka jela ka jongi ya kata de ban continue kani ke MCA ki office bearer ki bedon menta ki de ban beteng ya kata bat kat bala ki de ban ailat ki local players bikin mi khmat ya ka cricket hapo napok Meghalaya seki tournament ki ba fair Hindi de bremeteng somayo chugumak noksakon iboda last F Plus F Salanti janyo ansung bangan ang kapa nutrients ko kumata unigman ata mirong kari tuo aro dud ko bremeteng somayo peketo plus F ni logo ko namin ibo yarango vitamin aro iron nakapa nutrients ko nangagta aro titisan brenaya unigman nina badang tangza sungani niyamo aro sa ato aniyo ba Minus sa brijok wano mengsaon amen deng tanga beeno
Nambata nutrition, nambata zangi. The Alien Plus F logo donggapa bostu ko zakharbo. Yakho uwiatengpa Commissionerate of Food Safety Meghalaya.